meghalayapost.news. Kawei ka longïing jong i Kong Ribahun Ryntathiang iba shong ba sah ha ka shnong Shangbangla ka la ïoh ban pdiang sngewbha ïa ka dukan kaba la pynshna da ka kynhun Ïarap Ban Kner kaba dei kawei na ki kynhun trei mon sngewbha jong ki khun samla ka thaiñ Nongpoh. Ïa katei ka dukan la aiti noh mynta ka sngi da katei ka kynhun sha katei ka longïing ha kaba la sakhi da ka jingdonlang u Rangbah Shnong Shangbangla, u Bah Viceroy L Mawnai, u samla Rap Ban Kner Sohtun, President ka kynhun, samla Risoi Ksiar, Secretary, bad Vice President ka kynhun u samla Shanbak Ksiar. Kum ban shu kdew, ka Ïarap Ban Kner ka dei kawei na ki kynhun trei mon sngewbha jong ki khun samla kaba don ruh ïa ka thong ban kner ki jingïarap sha kiba donkam khamtam na ka bynta kiba duna ha ka ïoh ka kot. Bad kane ka jingïoh ban aiti noh ïa kane ka dukan ka dei ka sienjam kaba kum ka kynhun ka da angnud eh ban ïarap ïa katei ka longïing. Bad kane ka dei ka sienjam kaba ar ha kaba nyngkong ka la dep ban pynshna bad aiti da ka ïing thymmai sha kawei ka longïing ha u snem ba la dep. Haba kren na ka liang u samla Rap Ban Kner Sohtun, u nongïalam ka kynhun u la ïathuh hapdeng ka jingïaid lynti ka kynhun ka la shem ba katei ka longïing ka don hapdeng ka jingduk jingkyrduh bad ki shong ki sah ha ka ïing ka bym da long shuh namar ka jingjot jingpei. U la ïathuh ruh ban pynshna ïa ka ïing kaba thymmai kan bun ka jinglut bad ki shem jingeh namar ba kum ka kynhun ka don ïa ki dkhot kiba shu bylla sngi, hynrei ki la poi kynmaw pat ban pynseng da ka dukan khnang ba kan long kum ka umpohliew ban ïarap bsa bam ïa ka ïing ka sem, katba ha kaba ïadei bad ka ïing ki la dep ban ïakren bad u Rangbah Shnong ban pynïoh jingïarap na ka sorkar, bad na ka liang u Rangbah Shnong u la long kloi ban ïarap ïa katei ka longïing. Nyngkong i sep te nga pynpaw ïa U Blei kyrkhu mo ba la ai lynti anad ïa ngi khamtam ba la lem bad U Blei kyrkhu ba ïa kynduh bad ki mih duk mo ba ïarap duk ïarap ban sep. Te khamtam ïa ki shnong ruh mo ba la ïarap lang ba ïa suk ki lang, nga khublei ïa ki ruh. Ba long kumta ngi ba duk te don bok kiba don ki niam ba ïarap syn ei. Te syn jingeh ïa ngi kiba duk. Kumno jingjar tang ban teng tang ban siat ka jar ïa ka jingeh. Ban plie kum kitei dukan mei na ei mo ngin ïoh. Hynrei dang ba jong ki ngi la ïoh kum kitei ki lad mo ban tang ki dukan barit eh ruh. Katno ngi sngewkmen mo mynsiem ïa la jong ngi ngim lah ban tang ei ei ngim lah don bor mo. Hynrei dang ba jong ki hi ba la plie kum kine ki lad lynti. Nga i sngewnguh eh ïa ki. Bad long kumta kein ba ki ruh kin ïoh mynsiem ba ki dang lah shuh shuh mo. Ki kam ki jam jong ki. Kum ba ki don mynsiem mynta ba ki ïarap syn ei mo. Mynta kiba duk ba kin long shakhmat ba kin ïaid bha mo ba kin dang ïaid shaphrang ka jingim jong ki. Mynta dang rit te ngi la shah ïeh kynsuat naduh ba la don 4 snem mo ma nga ba heh duh shipara. Te nadien natu ngi la sah bad i pa. Nadien natu la khat i pa te nga la sah bad ki ñiakha. Nadien natu long mynta hi te nadien kin ïa sah ba ka la ruh ngi shem i jingeh te nga mih na natu te nga wan sah bad ngi i bnai. Te nadien natu te nga shu bylla mo kaba ïoh bylla sngi natu dukan. Te nadien natu te mynta te ba la ïoh khun ïoh kti te ngam ïoh de bylla shuh re. Te ba dang ïa rit. Te mynta ki da ïa beh ki skur ngi hap ïa ri buh ri shim skur te ngam ïoh trei shuh ngam ïoh bylla shuh re. Ngi shu ap mo tang ba shu bylla ei. Pa jong ngi khun mo katba ïoh ngi to. Dei eh la pynsuk hi da dei ba rit ba ka la ruh. Ngi la ïoh mo ka lad da ngi kumta hi kein ba ki la don ba ïarap ngi ngi ruh ngi pynbha kein ba long ban ïaid beit te shaphrang ym dei ba kan wan dien la wan ka jingeh ba ka la ruh mo. Namar ngi la ïoh kum kane ka lad. Kaba nyngkong eh nga kynhun i pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei ïa kaba la ban ryngkat bad ngi. Ïa dei wei haduh ka snem man ka mynta ba ngi ïoh ban poi sha ka thong ngi ïoh ban aiti noh ïa kane ka ïing, dukan na ka bynta ïa kane ka longïing. Te kum u shu kynmaw hi ka buit ka jong ngi hi, ka kyrteng ka buit jong ngi ka dei ka Ïarap Ban Kner. Te ngi la ïoh ban sdang naduh u snem 2014. Te ngi la ju leh ruh kine ki kam na kiwei shnong shiwei tam. Hynrei kane ka dei kawei na ki kam kaba rit duh na ngi kein kaba ngi ai kner ka jingïarap sha kum kane ka longïing. Namar kane ka longïing ka dei ruh ngi i kynduh na nyngkong ba i rangbah shnong la ïathuh la khana ïa ngi ba ka long sha ka longïing kaba don hapdeng ka jingkyrduh ha kaba dei bad ka ïoh ka kot. Te ngi pyrkhat na u nyngkong ba ngi kren bad rangbah shnong te ka ïing ïa long ka ïing ka long ba la rim ba ngi long shu ba shong. Te ha ka por ngi kren bad rangbah shnong. Ngi kren ka kong ki ong ba dei ki briew ki shu trei ba la sngi bad ki jynjar ban kamai ha ïing ha sem. Te ngi lok ruh ba shu ba la. Te ka long ka shim jingeh ïa ki ba ki trei mynstep ki bam mynmiet. Te nga pyrkhat kum ka kynhun ngi la ïa pyrkhat ha ngi ong ba to ngin ïa kren ïa rangbah shnong ba ngin kyrpad ïa rangbah shnong ba ngin rap lem ïa i ban ai ban pynïoh noh ïa ka ïing skim kaba duk. Te na ka liang jong ngi pat ngi la pyrkhat pat to ngin leh na kawei ka kam ka long ba ngi ïoh pynseng ïa ka dukan. Ba khnang ba kane ka dukan ka long ka jingkyrkhu na ka bynta kane ka longïing, na ka bynta kin ïoh kane ka umpohliew ka ban pyrsoi ïa ka jingim jong ki, khnang kin ïoh ban shet ban kiew, ban ïoh ïa ka khaw, kin bam kin dih, ban ïoh ïa ka pisa pat kin kit jong ki. Na ka liang jong ngi ngim don ei, hynrei ngi ai tang kawei ka long ka ai khublei. Ka kyrpang eh namar kane ka longïing kaba la pdiang ïa ka jingïarap jong ngi. Ngi la ong nyngkong ba katba ngi lah ei, te ka skhem kane i kong ruh ba ka longïing jong ngi ba kin pdiang ïa ka jingai sngewbha ka jong ngi. La ïoh bret ruh ba phi nang ïa kiew, phi nang ïa pynheh ïa ka na ka por sha ka por, khnang ba kan long sha kata ka jingkyrkhu namar ka ïing ka sem jong ki. Bad kumjuh ruh nga kyrpad ïa i ba ngi ïa i jingduwai ba ngi kum kynhun ngi nang lah shuh ban nang ïa kine ki kam kiba ïarap na ka bynta ban pynïaid jingïarap namar kiba don kane ka jingeh ka jingkyrduh khamtam kiba dei bad kiba duna ka ïoh ka kot na ka jingim jong ki. Te shisien pat ka la klet pynnyngkong eh ïa U Blei ïa kaba ka jingdei baroh ka dei ka jingïalam lynti jong U Blei. Ngi kynhun ngi dei kiba don pdeng ki jingeh, don pdeng jong ngi kiba bun ki dei kiba shu bylla sngi kit nong, don pdeng jong ngi ruh kiba dang pule. Te da ka jingtrei shitrhem nga ai khublei kyrpang ruh baroh ki members kiba don hangne ba ka dei ka jingïatylli ka jong phi, ka jingsnoh kti jong phi ka la pynlong ïa kane ka kynhun ba ngin ïoh ban aiti ïa kane ka dukan na ka bynta i kong ba ka long sha ka jingkyrkhu ïa i. Bad kumjuh ruh nga skhem ai khublei ruh na ka phi ka media ban sakhi kane ba kan ju kwah ka shim sngewdong kane ka lad ban kyrpad ïa phi ki paidbah ba phin sngewbha ban kyrshan ïa kane ka dukan jong i kong. Kane ka dukan ka don hangne ha shnong Shangbangla. Te lada phi wan na Shillong phi leit sha Guwahati ka don hangne harum jong ka Pamri Um Skul. Ka dei sha ka liang ka diang. Te harum jong ka Zen Cafe. Te lada phi kiew pat na phi na rum Shangbangla, phi shah ban poi kane ka don kawei ka dukan hangtei, ka dei ka shiliang jong kane ka Achik, shah ban poi kane ka Um Skul. Hangne harum surok, ka dukan ka dei kaba rong blue. Te nga skhem phi ki paidbah ruh phi ïoh ban thied ei ei na kane ka dukan ba ka long sha ka jingkyrkhu ïa kane ka longïing ba kin nang lah shuh ïa ka ban ïa pyntum ïa kam jong ki ba ka long ka jingkyrkhu na ka ïing ka sem ba kin ïoh ban ïoh ïa kata ka bam ka dih ban ba ïang ha ka jing ba ka long ka jingkyrkhu ïa ki. Te khlem da ka ju ka por ruh nga ai ka jingkhublei na ka bynta ka dorbar shnong kaba la pdiang sngewbha ïa ngi naduh ka nyngkong ba ngi ïoh ban leh kane ka kam namar khlem da ka jingbit na ka dorbar shnong ngim lah ban pyntum kane. Nga ai khublei ruh kumjuh ïa ka dorbar shnong kaba ïasnoh kti bad ngi bad kumjuh ruh baroh kito ki para nongshong shnong jong ka shnong Shangbangla kiba la ïawan ban snoh kti ban ai kti ka mon ka diang ka jong ki naduh por ba shna ïa kane ka dukan. Ki la ïawan ban snoh kti, ki la kit ïa kine ki cement jong ki, ki la ïarah ïa ki maw, ki la shna bad kumjuh ruh ki mistri ba shna ïa ka dukan, ai khublei kyrpang baroh kiba don bynta. Bad kumjuh ruh ïa ka RL Enterprise jong i Bah Hep kiba la don bynta na ka bynta ban ïarap ïa i kum kynhun na ka ban ïoh ïa ki tiar ban shna ïa kane ka dukan. Te ngam don ei shuh ban ong hangne tang ka jingkitbok kitrwiang na ka bynta i kong, ba kong ba phin nang ïarap shuh ba don bynta ka Khublei. MeghalayaPost.news.